Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ha kasni palai ulaya sa mi jing pen pau jangu halo ka jing kunno jang ka mahakum aja arpusan dak banyau ya ka kum ka mahayagya jong ga jing yatli. Menteri Ketenat Petroleum and Natural Gas ka Sarkar Pedeng Hardip Singh Puri ula ong ba ke India kadang perkhat ban kintiu ka jing khala ethanol dak ka babu thong ya palat 4%. Ka World Bank lapans kambiang i ka jingyo i jinga jong ka halo ka yo ka kot ka India da ka bakin tu ye ki company baper ka perthai man baiting ka hapo kari. Ka G20 presidency jong ka South Africa menta usnam kan bu akhamat ka jing persyang panyarap kersan pisai kiri ki bakiw ha ka yo ka kon da ka bapai khamat sya ka yo ka kot ka bapintu dai ka jing penmi carbon ong o president Cyril Ramaphosa. Ka Defense Research and Development Organization lem ba katanat sipai duriaw ha ka simbalang klasay so ha ka jing persyang ban penher ya ka naval anti-ship missile peningkong na ka integrated test range ha Chandipur.